Nabenta ka election arzar arpulai. Iwan lam sapi ya kasur nak keleng kejela. Ya bat ngi hakane kalenti ban yo sngo ya ki jingang nut jing temu barat ba. Na uken jat syai sapi lingba kishan lam kasinsyar pai ba. Parlok hadin pengiladap na po umsring constituency bangin yakran bat ki rio pai ba katu kan ningot halo kan ni election menta ka kentingin late sa siapo umroy constituency ban yo ban yakran ni ki pai ba bat ngin yele ro bangin yakran ni ki kertong ladang yo ti ngin dang hiar menta. Jingele hite kanlong ya padeng ka parti NPP bat ka parti TMC hadu menta ka ai ba ngi yoi kan hadu kan kesni te kita arteli kin long padeng ka jingele te ya ka jingjop mla bantip namar ba ber arteli ki long di bayak haj mar 100% namar ka kongres hadu menta 4 yo sno 4 da yoi kandidat uban wan shane te balas tang yoi menta ka datang ka NPP nang ta ka TMC ke PDF tu kadang nampak 4 yoi bagian ya mission setai bagi beri kenya tu kana kenya lap syakon di kata election kalau mata ya UMLA jengi ba George Billing lo jong ka umroi constituency ngi ai ka jing ro ya u nomor ba ke ba ula mi khamat na po ka constituency jengi ke ba ula keren hapo ka assembly ula mai phang ula ya rapan keren ki jing e jong ka jai benriu kumju ro ya ki jong ka constituency UMLA ti ula long shisha uba start uba adoption rang ba ban tre ya kadika kam MLA tamba kijing sadien kat ha kajing syam jongi mda kham yo i ba ki scheme kin wan pade hapo ka constituency jongi te ki duna ba ki jing yo jong ki scheme ba pher hapo ka constituency lada u ba jot sudang yai ne ka kongres da ka job un da ka pasuk un job biang ki beri gidang yai ne te ha ka jing phet jong u pade sha ka parti TMC kata kala ban kata no namar ba kadang dei ka parti ka bathamai ngim patip kumno kar kom trekam te la dade ba udang ne ha ka kongres te kamut ba nathrai ba ka jing job kandang long ka basuk hayu ka hapo ka umroi konstitusi kadang ne am ka jing trekam ka pisah hapo election ngathara ya kapisa ta katrekam bet la kalong hakano kano karukom ro tangba ban ong yoi pai ba tem la ban yoi pai ba kata nama ka jing trekam jong kapisa ta kadon bet kumbalong hinadu mensyua hadu menta kumbaki beriu ki id bahaya ka parti UDP ki id bah namar ba ukpa jong uba George lingdo hima uba la khalat no uba ike maulong ude ubala hadu kata layarap yangi iwe kalong ying hapo jong kanika constituency jong ni te hadin bawan rong uba George lingdo pada nakajing ha kabaningkong baro lai khmi lenti bagi ba unyang hi naka UDP kumbayang ukpa Henry pada urung no syaka kongres tamba shani hi nadu mensua kajing ele kadai baik ka kongres bat ka UDP hagi por ki bisnam ki baladap te tamba ki breu ki shani ki long ki bakham i ka seng te nakatakaw ka jingele ka long bay happening ka UDP ba ka kongres sa ki por mensua te nakadaw ba uyang no syak po ka parti jong ka kongres usayo ika jingjong te ki beriu ki bamban ya ka kongres sa ki por mensua ki ba i ka UDP ki kelarong no syaka NPP subo dan beriu wan ai pisah yu pi pinjit yu ai pisah ne pinjit yu beriu ba pi mut banjit ba la ban tre ne la ayo buru bati kena ban tre ban yang hati assembly ayo ban yo ban ya sai ban ayo ani tip mong ka sarkar kana ka babha pat kana ka basno ji ba big hak ten la som tho ta man ya pan chai kene ki kon ma kham chai te la chua kong o ka ta kre kam tu la bu pam ba jat ba o subono wa pan de yung ya o ta ka pang ka kai subon tu pang ba jat UN ka man sim bom le he ta ke bari aro ke le rang ra ki buru man swat pe ke ba khot man ta ke ba sap rat pe nang no man swat khot chat pe
Pinatip ka ay pisa, pinatip kayo sabay ito, di lang ito kasali na yun. Tinggal di gini arnut isa TMC bat ya bat ka NPP sa rang bat NPP. Pisngau kumno ya ka seng TMC. Halo baka deng day bat mai te ba jot sila le ja TMC. Namar badaying na siya margelit lang sa NPP itu mah. Kadang dia tak ke first time tak lang menyebut lang saya. Kaya kasi lenti yung pin naka NPP la naka job na. Kau baca kadi ke development nam taka school, nam taki college ki school. Taka baar nam taki nong rem. Bahkan aja harap lang ki nong rem. Te kabasau di nam taki kun samla. Bahkan harap lang ki kun samla ki ba shenjing e bakim yo e ka kam ke jam. Bon kibreu yang coba isi baik NPP atau NBA. Kaya pulang itu buat pistang jet ke NPP. Mar baka MTA government kalau harap ban aikam ancam sengkam senjang ding bagi ko jong ki ban raya. Bon sien ya ka sarkar MDA ki breu ki kan tho ba kino hikai ki mi madan ki ni kitai mo ki bon ki jing ki bon ki jing duna bat ke thrai ka ba pisam ha kan ka sarkar ka dep manta. Kecing ijong ai te kan ke sarkar kala rap shisha phi namar ba kan ki kini ki kambar di hikam sa teng jong ga kongres kadi ka kam ka MDA government ka haban pendap nak ka kam sa teng jong ga kongres tikitu ki ba mi badan gino hikairu kendir tang mentah masih ki news mencuar ke jini itu te ka development ka snong teng idang kwa hi ban kam improve chu ka development ka snong ka thau Ang ni ha bro. pomre Ke iki ba dang duna ha menta. tang dina te ka karep karyang te don kilonging sem ki badang duk tang keduk kidang don kam kecing nyarap pa kin ai jeng nyarap jeng kersan nang ki priu ki ba sem kecing e Lada pipe ukur tong pipe ya kanong rem ubakum bayeng ha kanong rem ba pi ngohon. na ka jeng pe chong ai te ka we ngakwa ba ha ba ngapet yo to kertong bannya lingkong ka de bet ba nyarap ya ka snong jong ni ba ai ka jeng kersan ka jeng nyarap ya ka snong jong ni namar ba kawih kata bang ong di ka development met namar ba snong jong ni don kam hi ka development ba kadang duna te kum ki school ro ngidang ki school bakin ai jeng nyarap ya ka school bakin ai ki building kum ki nong hikai ro bakin dan ki matai ki kambiang te kenang baki kena ro kinom lek shawe kinwan kin yo ban pulih ka school ke badan hasnong kanam sem jing e ki kena ba don na pedeng jong ki baduk ki bakerdu nginom la bandit skiwe pat ki jaka ndela da don ki school ki ba biang hasnong ki thau ni la bandit hakata ka school ka ba hasnong ka jong ki labo sai dan kini ki MLA ki ju ong ban pentap kam ki ong ban yarap kumta ndai ki klemle te ngakwa ba kawe hili te kawe long lada don kum ki school ki gum tur kila ban ai ki kun sama nasional kin yo ban burung hakata ka kam kinom dan kam syuk ban wat kam showe dia menta kan ke sarkar ada kawan ke sarkar temai ada ka ke MDA ru kata ke MDA second fi oma nga kermen hi baka kan yarap hi ki kun sama marba karu kadon ke jing kermen ban yarap tama Hakitu kisnam ki beradab kilong songshit ba kajing yami kajing yalaj kajing yawan haka snam ka pementa iba ipajba kilalong sya ki breu ki start bat ki basyampang kila start bat kila sian hadu kata-kata na kata kadau iba hadu menta menne kajing ka election hi habidai bat ka umur konsumsi kalong jai bat kalong bai kumba kalong menta kumba pi ki breu ki yabe lala ka jong ka kam lala ka jong ka jing tre ka jing kta ka jong ki kim da long than ki ba mi syakano kano ka parti ki long jar kim da yami than ha ki we ki parti na kata ka daw ngimla bantip ba kano ka parti ka ba khlan bat kano ka parti ka batalat ka jing pe ka jong nga malum mala nga shui ba ka jing ele hi ka long be hapadeng ka kongres bat ka TMC tingim tipat le se don ki we ki parti ya hadu mata mene ke jing ki junga kalong ba kita ki parti kisang ki ba ki pajba ki kham yakran ha po dukan sha ha surak
Ika NPP ka long kumno hakani ka kenti mentana po umroy constituency. Habis buka NPP ngimla bandan ya kata. Hakini ki banai ki bala ladap. Ni baka NPP, ni baka jing ai jangki ya kani ka pisa bat dia kani blanket ki pajba ki sim ki pedang. Tang bang ai ba kata ka mesim ki jungki kim sim ladon sha ke NPP. Tengi iba hadu mentamane ka NPP ka telot bah. Ke bumut hang ni ka jingjit ya kibriu om ya kepisah. Ha ka jingjit i jung ki pajba ki jit ba ya breu om ya ka pisa. Siya ngitap na long dak ta ka jit jang jit breu mo. Tibis long ha bersni rot ta bah bersuk i jit ben. Em ta ba ka tay pisang pong na ta. Abang ni apa umroy constituency jur pakai sampai sana kumno ni. Padadan kira mentah ta sampai. Ya ka jing so jong pi kamjit ubreu ubah bersakri dewe kepisah. La telah sakri pi pisah dia tak sisen ada. Dalam bami la ada dan syur orang mah. Ya kini kita jung kan ngam tu kam nang tu pi nya. Kasurai dia orang tak pakai yaman. Yaman. Dari kini kumpul ki beliau yang ngaruh me kita kamu ada cari. Ya uno bangaman ya pada katalau dan ibu kumpul dengan amdan bala. Ti kiwi ngam nang ida kumpul ma yang ngam tak yang hot datang orang mengaong. Re kat bahasa dia juga patentip orang tak kamjuk kumpul. Jadi kon orang untahi basuk la jauh ngam balai het temom di situ ber. Situ tai ti so ni no. Dari singap simpel mangat imat klan ka TMC tapi klan tu bajaj. Mentah. Sipor te ladon hi kibriu ki baong ba sultanat subang siu nomor ba undon ha kongres nomor lami na kongres tang ba mentapan ngasengo ba ki ong ba najit siu ya ta kaseng kongres. Tang ba biang ubriu tingi HP ubriu ba biang. Nomor bajaj tu biang ba te kibriu. Kikam tu lah kamle ikan tu nomor lah pe i school lah pe i si nang tau pe i tagi jingking jomi yang tai skin dorksu nang ta ani kibang ngile menda mende ba mi jenis ta menda kam ti berta tang belum pe i te pe ya ka bahalang ya ka bahar kami ada jong ka konsensi kan. Kumtu philayo sngo ya sur jong pajba ha ka ba ngilayo man ya kran katu kan ngut ki pajba jong ka umroy constituency kidon hi ki ba no shaway ka kata ka syong ha ka jingjit jong pajba hanre onda ka lapoi election ngin setiap mano bala ban job biang nang tai na umroy constituency Nadin kini ngin salit biang ha kiwi paki constituency dang ine iswa bat ngi ha ka channel jengi nabenta ka election arzal arpulai Iwan Lam Shapi ya kasur nak keleng ke jela. Ya bat ngi hakane kalenti ban yo sngo ya ki jingang nut jing temu barat ba. Na ukenjat syai Shapi lingba ki shalentam kasensyar patba.